para bangit sa isian pat ay kublay step yapi ba bagani ka sni bara ko kan long ka sni ka wadap jing ku yapi wi wi bangin kan mau bagani jing mo jumiru kala wan long ka jing ku kita bangin kan du ni syam ni ka sni bara ko wi kabenta bang kwa bangin pet lang ni ka por kan dei na ka sithi Jacob kan long ka bangin kong ka khot ka basan ki kan tien ki bang kundi Henry lara nuru na phi uduna ka jista tu unpan na ublay uba ay kelut ya baro bat ubam keno bente an ay ya kata u habingi phai chegini kentien jogani kan khot ngenlap hang tu ya ka jingkular bu ublay u ay ngin phai khndiat saka jing chani ka sithi bu pol ojo Jacob hakba hakitu ki nong snap na ni nong puli ka baning kong ki ba puli ye ni khot ngini i ya jing perkhat ka jong Jacob bat ngini iru ya jing perkhat jong tu ki ba puli ni kong ya ni ka sithi le se don no peng jong ki haba ki kandu ya kan nu ka jing haba ki ngop ka nu ka jing shem ka jong ki le se ki la ban ong ngati ngabi de na ka ni ga daw ngangop lani dei na ni ga daw kibriu kila ban pun thami janga Henry Jacob upen kan mau ye ke jingkular bu blei pai da ka ong la do nu na phi uduna ga jing start to un pan no blei wa ai klu ja baro wat ubam kan no ben uda pen mi igni tin ubam kan no ben na maru blei jungi la dan na pren jungi ki ba ong ba nga kham duna ha jing long jing em ga jungi kibriu la dangi i la dan ki ba i ba dan manu ba kham duna haga jaka ban ya rap ite ki breu ko baduna kei ko ni jule ka lomba long pan ni ka jingir kheben ka long pan ni kata ka jingya pet ben bat ka long pan kata ka jingkren ben henry ublei jungi umlong ubakumta wai kelut ya baro kumbu ai kan riu slap ha ki breu baro ken la ki ngit blei ni ki ngit blei ken la ki ngit ha ka nu ko kam jo ka jingit joki henry ai markat ju ya baro jule silang khamat juru habai de ka jing start ublei uai kulu de na ni ga daw habangi don gi jing shem ga bangi shem na jing em ga jogi ka bangi snow bangi don kam ya ga jing rap ka jing try ublei jogi bon ai hangi ga jing start bangin nang bangin face na lebgin yele persha igini gi jing ga jing em ni hapan pan ya ka jing start no ublei Nihap pan yang kata jing start no blay jungi. Kalau blay jungi ai yang jing start agi bobon ha kirukam. Kapan kong kalong bangi hap ban trace tom hi ban yo ay kata bo blay lobo. Kabaar kalong ba lada ngiduna kanu jing sutu. Ngidi ban long gibri ban snuret. Ban priang ni ala ka jong ka jing duna. Ba ban let ban pan jing irap na kita kibangi tip kila banyarap ini. Kibri kiba bitam ha kaperthei kiri kita kiba snow start tam kiba snow baka jingla ajong ki ka khamtam bani jingla ki babun. Pade na ni ka daw bani ka perthei ka jongi ka long kumni namar ba ka dan ka jing perkhat patang ka jonga ka long ka badai bat ka jong piwei ka long ka balai. Bateng teng ru ngimpan ru ya ka jing start no blay nawar bani snow baka ta ka jing tip ka jongi baka jingdan ko jumi kala biang nakam ta ni kasni dani ka prayang nakam ta katayo dani ka biang nam ta ka je kundu jumi gi em ha ka jing em jumi ka je kundu e jongi e gi jing e go bunjat ba ni snow start ni snow biang ba ni don ya ka jing snow sarong halo ka jing la ka jumi klam da perkhat klam da pet ha ba klam da snow thu yela de bat kani kapan kan mau yangi Bau blay jungi ulang basta uba ai kelut yangi yo bodan kam yangi bengin don kata jing surit ka jing sutu ya la jong ka jing duna bat bangi ru bin sim nuksa nangi balara u blay jungi u ba ai kelut bat ubam kenno ben yenu ru niru ini pertu bu ya kata minum kenno ben nginong ba kelut bin sim bat iba sutu bangiru baro ngirang long beduna bat bedun kam ban pan
ira taka jing start ke bakan jaman sim na ublay ujungi tu ublay un yarap ini bahani ka sni baru koi ka bangi ngini kantu ngin la wan pan ni ka jing start ujung ublay bagin nang man sim ya karai ka bahatam bat ya karai ka badaitam bat kata kan wan la ragi don ni ka jing smudet man smuthu ila ka jong junduna ban pan ublay ya ka jing yarap bat ya ka jing kripat na ublay hi uba ay kelut ng siyem yang bat ubam jule ben lani keno ben inya lai ublay jing duai ublay berupa ujung habneng na wan khamat jung mitra heli ko ban aingu ime ublay nam te jing bha gi bisle jung baro melabu jing kerfu jung me halo jungi mi ai hengi ira jabing bengin nang man berhat para brei ni kwa ro tra kin rat dami ka do anu jong jing smuret bengin nang man sungtu ira ka jong jing duna bengin nang man pan dami ka jing start ki jong trai bengin la ban le ira man jong me mela bu yu hukum jong tra kin rat bengin ko ngu ira hukum jong me ira ni bengin yo ira tra jing start ble bengin pan dami ka jing start bengin le ka man jong me bat bengin buat ira hukum ki mela bu nang ta jong ni bengin bu ini sekarang mereka rat bah bi jing duna jing tuat jing bar bagi pan ini ki baro mereka rat ben snap ben snow ben mangin pumi ini ki baro ner ko no ko jing drai ini sekarang men snap ini nama bagi pan ini ki Jesus Christ bar ka bawai no to ai ba ji ba jing pa jing jing play ko na ba jing slok ba thiang da pinset bo ni sim ko agni lai bro jing ko jing play so sa an ka ba ni ner mentari ka bam ju ko amen